lada kikun gitu, lada kikun kishono, lada kikun kita seneng lada kikun ki lengkar, deki kimi ki pas ki bapa ya ki. Long frontier at the heart of Himalaya. Di parlok barong, teh hakani kamiet, ngawan man keren sipi, sipang gajing keren jeng iwe ilong kami mo. Itai de ikong shanti polong. Ida kabanga buro mi, teh ngishu ajimut lada iseng udai. Teh kong baik. Ngayak sengaw bapi ha ngapit ya ke video jong pi mo, mengikum kita kiberiu ki baju kershan na lang ya baro. Dengan semua tenar ya, namar bapi keren kumtu bapi ong ba kiberiu ki batim si ha comment section jong pi pinlek kan tok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka kendo. Dengan oi pi ni ko. Lara pi shem kawe na ki video kat kum ka jing penden kam jong pi ya ka mobile touch screen jong pi. Lara pi shem kawe na ki di video ki ba uba arden ukren haki sen sulam social media ban pen pau ban ong bak lada mano ba ben nga timsi ya ki kemud pila ban pen sapriang pat ba akani kapor Henry lada phim shem ko kong ba et tapi tharai lada ngim shem social media ha et ngin shem yo ba den ila asaban le chiying shem jong i te kong ba et ngangai ka jingkran jong phiru ka dei na ka jing shem jong pi lada phi shem kum kita ki video pen paulem sa sya ki pit ba kanang makin tim te barsa ka we ngan oi pi hatu kong ba et lada kikun gitu, lada kikun kishono, lada kikun kita seneng lada kikun ki lengkar, deki kimi ki pas ki bapa ya ki. Katangan oi pi ko. Le mano pi kan tho ya no. Ha ka jing sha pi pila dei kum ka kami. Kitu ki ba komen ni pi ki di kena. Pila dei ban seneng ban keren. Henry nado ka jing keren jong pi ru kong kalap. Kalap pen pau ba kitu ki kena ki ba komen ka komen jong pi em kong ki hab ban tim. Namar ba phim nang ban keren pi ong ban ba u ong kum ta te ha ka jing sha pila ban ong ba tha oi ngam su tan na ra kum ta ha ka ta ko kom pin keren mo hande pa pi ong ban ba upha ma u ta ha ba kita ki beriu ki bat yu ki tip bo ki kem pa ta ki ha ban komen bat ngam yoro ru mo yu kitu ginong komen bat kum ta kin kong pi ha ban keren bat ki kitu ginong komen te pi ong kong ha pi kum kalong mi pi don hok ban ikai dengan ong i pi anu jar bat pi kong ba e uba syong haying bat pi uba syong haying bat uba ba arden uba mi ha kamadan ni let ma pi anu jar kong lada ma pi ka ba syong bat tang haying si potli komen ro pi mla ban kala ding shaindo pi tharai uba arden ulah mo ko uba arden umi atma hamadan jingele haba ma pi syong po yeng si pongut kinong komen ni pi ru pi mla ta kong ban sha be pi mla ban mi ka ta kanuksa ban long udeng shaindo te kumno pida pila ban ong yo ba dan ba uhab ban syarut ya gijing kan tho baro wat ma phi garu pat ba ar pi kan tho te hakanu kor kom pila ban kelading sendo nala de pila se kong ban kelading sendo komen ki biru shu phongut phim ap shu tang hado da shai min step pila lamwir ban yo open pai te shu perkhat shwa ma pi kong shu phongut i komen phim la ban sha te pi perkhat ik giwai bakin de ki mau giding trai haba pikiran tu keren danang sekong. Nano ipi tangkan ni. Kavut. Kinong ilam. Jong ka jelami kalaya. Kisyong ha kisyen priakti jong pi kong bein. Lada pinang banjit. Lada hakanukur kom pinjit rujit. Ndan mapen bore pi. Handai ba pin keren pade ya uba pi klempat yu i ba udon hakabor kemut kata pila fil. Bat ya ki badon hakabor ki ba pila yu ilur ru phimla ban keren bat ya ki bom dan hakabor pi keren kemut kata pila fil kong ni nganoi pi tangkan ni ka hok jong pi ka don ka shempri akti ka jong pi pila ban jit yo unu ba phimon ba pi kwa bat ka syong ha ka jingjet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roi jong ka konstitusi jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ha ka no ko ba pi jet handai to tip baki beriu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shok shit haba pi jet unu ilam pat ba ya bro tu jet da ka ba pi dan ga jing ki kle bat ba pi la da bi i la pa ken reng gini gi jing sa ha ka jela ba kum kino kita ginong yalam pinjit mdai da ba pinong man kumta pishim sting man jet ikinong yalam gi jong pi jet ka ba kwa
kitu ki dan ki baang bakin chet yo no taro kitu ki ba klem kon klem keti ngano ip haba pi chet yo no yalam what update sa pening ga kli jong pi yang da jing start ban chen ka jela jongi ka don kam yo ka ba u kum uno ubreu ngi don kam uba kum uno ubreu ngi don kam ka ni ga jela ngano ip lada pincet uba shu aksamin bai ru dalayap sa ubreu ru aksamin ru chet ndan ba pen bo ip tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon ta ka daw pimon kam ramane ngano ip kong ka jingchet ya kinong yalam kam daya ka jing shoshit ka daya ka jingkit khle jong yi shimet nga jet ya kinong yalam harangkat ka jing yi jonga khongreng ndai bang ayu i ka tin jonga ba ka chat bangan chet ikinong yalam ndai bang ayu i ki ek ebro ka jingchet nong yalam jonga ha ka jing yi jonga ki khon samla jongi ki yap wer ki yap tham lada phin pe ki wei ki ri ki jaka ki babiang yi kinong yalam ka jela ka kio ka roistet Henry hang ni ha jela jongi kai ge jing sa khongreng ka bakat kani ngangai ba ma phi baki ni ki pai ba jongi baro ki pai hat hayeng la de hat pele de ngi biang le belaman ka si dengan ngai baki ni ki eke baro la ka ba phim nang ban chit ka shong ha phi te tangkum tahi khublai shibun kat khublai ya baro